Troy anh yêu mi ablay ba ko da king go Troy be. Kita nega jaga ban mani, kita nega jaga ban Roy mi go Troy. Hallelujah. Jing is nay jang mi bam jiu ke. Gaya them mai man casta. Crown jing ai ne. Jing in bam jiu ke. A jink man ba klem could show. Crown jing ai ne jong me. Crown jing ai ne jong me. Nan roi crown jing ai ne jong me. Oh crown jing ai ne jong me. Nan roi crown jing ai ne jong me. Your mercy, Lord, endures forever. Your mercy endures forever. They are new every morning. Great is your faithfulness. Oh, your love, oh God, your love everlasting, and your joy never ending. Great is your faithfulness. Great is your faithfulness. And I sing, great is your faithfulness. Oh, great is your faithfulness. Great is your faithfulness. And I sing, great is your faithfulness. Jing is nay jong me try. Jing is nay jong me mom jiu ke. Kaya tem mai man custom. Crown jing ai ne jong me. Oh jing in bam jiu ke. Ba jing man ba klem could show. Crown jing ai ne jong me. Crown jing ai ne jong me. Bát ngàn roi crown jing ai ne jong me. Hallelujah. Crown jing ai ne jong me. Bát ngàn roi crown jing ai ne jong. Oh, we worship you, Lord. Hallelujah. Oh, jing ai ne jong me trois bam Lebanon. Oh, milong bay ai ne milong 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 trois. Hallelujah, hallelujah. Crown jing ai ne jong me trois. Oh, crown jing ai ne jong me. Bát ngàn roi crown jing ai ne jong me. Crown jing ai ne jong me. Bát ngàn roi crown jing ai ne jong me.
yaine. Hallelujah. Oh, crouching yaine jametran. Oh, crouching yaine jametran. And I will sing, oh God, I will sing about the blood of the Lamb, 'cause He took all my sin and shame, for He died on the cross. It's all because of me. So I worship the Lamb that was slain at the cross. At the cross, You shed Your blood for me. At the cross, You give Your all to me. So I lay all my pride at the, we sing at the cross, at the cross, at the cross, You shed Your blood for me. At the cross, You give Your all to me. So I lay all my pride. Hadip na try, hadip na, 'cause I'm Jamaica Jow. Hadip na, barona majonga, ngan bredo, jing sarong. Hadip na, ongirwa hadip na, hadip na. Jamaica Jow. Hadip na, barona marchonga, kan bredo jing sarong. Hadip na, Snam Jamaica Jow. Hadip na, barona marchonga, kan bredo jing sarong. Hadip na. Oh, terangi bread jing sarong di penaja. Oh, terangi nanyo yami keting penajang mi. Oh, kesnam jeng mi kejauh terang namar jongnya. Oh, kejauh kesnam jeng mi terang hadip na terang. Oh, at the cross, You shed Your blood for me. At the cross, You give Your all to me. So I lay all my pride at the cross. Oh, hallelujah, Jesus. I lay all my pride at the cross, oh God. Thank You, Jesus. Oh, gimana ya me Jesus. At the cross, You shed Your blood, oh God. You shed Your blood at the cross, oh God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. At the cross, draw me near,
nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding sound. Draw me nearer, draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. Draw me nearer, nearer, blessed. Beloved, right to your visual throne. You can lift up your hands to the Lord. Draw me nearer, draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. Rain come hajan traibai shakadim na kau. Oh, rain come hajan, rain come hajan traibai shakrung lamong jong mehi. Oh, rain come hajan traibai shakadim na Calvary. Rain come hajan traibai shakrum lamon jong me. Last time sing, draw me nearer, draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side, to thy precious bleeding side. Draw me nearer to you, O Lord Jesus. We worship you, O God. We worship you. We praise your name, O God. We exalt your name, O God. We give you, Lord, all the glory, the honor, and the praise, O God. There is no one like you, O God. Amdan shikuma making go try. Just worship. Ring kama janing isha making a play, O God. Ngai ku blai gerpang pi way e prabangai tu be how try Jesus. But yaki parlok ki parajor baro kumjo ki basngap basa sport. Yaki ni jenis long hagane ka klimat ka pamanta. Ngai ku blai snam mai masuk bat bakman pi way aga kateng bateng tam ke jong try Jesus. Ngai bu ni snam arajarat way ulong snam jong ke jenggur ku haga met haga mensim harga jumur jemberkan. Bat ngam arta tinru o ni snam jong ke revival.
Snem jo ke jing pentumai ya ke jinget Kristan has teluk perthai. Hagani ke janmet ke bamendang adon kindiat ya ke banya selok bat pi we ke basngap bat syashkor hagani ke janmet. Bagi ji selok ke banga kwa banya selok bat pi kelong. Kat kum ka gospel na Markus kalanong ke banengkong ke dekat ke basau pau haduk ke basau pusan. Bat nga ai kerteng ya gani ka jing yaslok haganiga janmet haganiga klimat ka bambanta banlet baneshem bado try te haganiga klimat suai ka bangnya chakmat tungene pendam haga jing duai try nga aingo e me blain ka banta joganiga klimat ka bambanta paduda kerkhuno e ya blain haganiga por ke jing yaslok na ka kting ke jame ngait scam baganiga jing yaslok na ka kting ke jame kan long ke jing mentoy kan long ke jing kerku kan long ke jing amen sim bat kan long ru kadak ban yalam yanu syakjat jong keding pna ban yasham ban me atruai banget scam ba ini jing islok ibret men wan bat ban wan ra ke jing kerku ka ba crown ha ke jing im ju ki bangai ba ke ba pedang ya ka kubor ha ke ne ka klimat ka pamanta men sim ko ki ti ke jamingai tino ya ke ne ka por ka badang sa baro amen. Dengan pulih nak kecing kecing belai. Agar dekat ke basau pau ko anggum ni. Te ubapang yang tole ulawan ho, udah kerpat yo, bad udah dem ko si ho, bad udah ong ho, lada memon mila ban pen ko yang a. Kecing kecing belai ko ong ubapang yang tole ulawan ho Jisu. Ngangit skam bau ni ubri ubapang yang tole ula juyos ngo. Syapang jong Jisu. Namar nakikintin ke bau keren ngi sngoto bau neu breu balaju yo sngo shibun ki syapang jong Jisu. Namar ubapang nyong tole katkum ka an ke hukum ke jong Moses. Kinum la bane syong lang halayeng lesem bat ki wei pat ki bakot ki bakhya. Kinum la ban syong halasnong hala ga jaka ke puta haba ki doni kini ki jingpang. Henry yukum kini ki brie ki badoni kini ki jingpang. Laju pensyong ki sya ki jaka ki bakrepang. Ya ke ba tang paramakihi ki badoni kini ki jingpang ki la bani shem bani kendo. Henry ki weipat ki brie ki bomdoni kini ki jingpang. Kimbit setia bani shem bani kendo. Namarba kum kini ki jingpang yebit. Balatip ru ya kini ki jingpang kum ki jingpang bom kuoj. Badi kini ki jingpang bom kuoj. Kalau banja nak kena kedau, let's say kedau jong ke pop, ni kedau jong ke jing pi hair peteng, dari sibun kedau ke bapelong yu breu bun yo, ni ke jing pang yang tole. Harga ktin kasih ke ong ke jing pang yang tole, andre haga jing mut ke besisha ke jengka ke jing pang yang lengkot. Kini ke jat jing pang, along ke jat jing pang ke babam, ya ke do, ke babam ya ke shing, ke bapen puut ya ke do ke jong breu. Tedeng ta kedau ubreu bapang yang tole udana pedeng ke jing jenjar bat ke jing kordet ke bahadu kata-kata bagak ting ke jong blai ko ong bau ni ubreu abaulo yo sngo syapang jong Jisu nganget ula don ye ke jinget ke baskem namar ke jinget ke jada ke bayo sngo badi yo sngo ye ke ting ke jong blai amen klem da yo sngo ye ke ting ke jong blai ubreu numla ya ka ban ngai nene ta kedau bau breu unyo ya ke jinget hau tra Jisu ngi don kam ken ban yat slok ngi don kam ken ban yalam ngi don kam ban yathu igi wei syapang jong Jisu baru ni breu bau le yosngo syapang ki kamba ke bu Jisu Kristus le kumno bau penem yo bab ubalayam kumno bau penya ji beduko kumno bau pen pet pat iki kmat bamala kumno bau le iki kamba haki babun ki rukom uni bapang yang tole uladan ke jinget ke baskem. Bad abu la doni kini ke jinget ke baskem ke ke bau niu no ubreu bapang yang tole ule. Tinggal jom blai kong uni ubreu bapang yang tole ula le bani shem baru tra Jisu. Ula le kumno ula le bani shem baru tra Jisu. Om tang bau unget bau Jisu ula ban le eka kamba. Om tang ka bau uyo sngo. Henry udah leki banyak syam baru Jisu. Kini kelong kejing kentu ke jong ana ke benda jong pi kibreu ke basngap at sa skor yang a.
Nama don sibun ki brio ki bakwa e ka jimpin khia ki bakwa e ka kamba e ka jim ka jengki. Hoi ki la ong bangila nget au Jisu ka jinget ka long ka badan kam. Klem ka jinget ni namla ban pensu bahayu blai. Klem ka jinget ni namla ya ka ban syam yu blai. Klem ka jinget ni namla ya ka ban yo ai no blai. Idon kam ka jinget. Handre ka ta ka jinget. Klem ka jingle ka long ka bayap. Ke ai ka jingle jong ka jinget. Ka jingle jong ka jinget ka long bahaba pilang nget au tra Jisu sedang pat ban wat e ka kmat ka chango. Amen. Sedang pat ban wat e ka kmat ka chango. Uniu breu bapang yang toli. Om tang ba unget au tra Jisu. Om tang ba updiang ya tra Jisu. Henry uniu breu bapang yang toli. Ula let ban Yeshem. Baru Jisu. Kanungan na pren jopi kan ika klemat ka bamenta. Pila kloy ban let ban Yeshem ban kendo baru tra Jisu. Dan sibun na pren jopi piong ngalet chi jiseng. Dan sibun na pren jopi piong nga julet cha ban ya kendo iki brega jomble. Ho nga sotanat ban tip ya kita. Andre ka long kan ika wepat. Pikan mau siya pang ketu ka kenteng ka badon ka jingpang misnam la kan arsnam. Ka jing ka jomble ka ong ka doni ka jingat ka baskem. Makaru ka doni ka jingpang bom kuy. Ka sutu bakamla ban peni ka dur kmat ka jengka. Andre ka ngai baladangan yo ban keta ye ki rumyang jan ki jong Jisu Christ hang tangan yo kya. Lalet na sedin jong Jisu kala keta ye ki jankop jong Jisu. Kala keta ia ketudu jankop jong Jisu. Baka keting ke jomble kong bakal bor ke jomble. Kala mino nau Jisu Christ. Nganong ipi dan sibun ki beri ki balai cek jingiseng. Henry kimla ban kendu ia kabor ke jong tra Jisu. Dan sibun ki beri ki ba la lech ke jing yaslok. Henry kimla ban Yeshem ia kabor ke jong Jisu. Kai kadau kalong ba wala dah heba ki lech ke jingiseng. Wala dah haba ki lech ke jing yaslok. Henry ka donut jengki ke jingai pelat no try. Kamet ke don ha ke jaka yaslok. Kamet ke don ha ke jaka jong ke jing mani ha ke jaka mani blai. Kamet ke don ha ke jaka ya ka baki beri ke jong blai ke don. Kan baka jumut je berkat. Kan baka donut ke jingai pelat no try. Nina ta ke dau kimla setia banyo ia ke kamba. Dan nina ta ke dau Jisu wang menu bakta ya nga. Padu Petrus wang kokenran. Yang menu bakta ya nga. Habakat uniu pait ba bay kenturi me. Jisu wang gumno. Wang dan menu balakta ya nga. Namar kabor ka ngamino na nga. Ken mau ikan iku way. Baga jingkta jo kan iku bre ka bapang yang kabadon ke jingpang misnam. Kadai ke jingkta jong ke jinget. Kalalai da kadon baro. Da ke jemut jeperkat jengka baro. Pat kelak tak ikan yang jangan ke jom Jisu. Uniu berubah pang yang toli. Ulalek hau tra Jisu. Bani Syam bani kendu yu tra Jisu. Ke ka ulalek. Ban kita ikan donut ke jom blai. Ban kita ikan donut ke jom trai. Hang ni ke ting ke jom blai ke ong ba. Anda ba uniu berubah pang yang toli. Ulalek ia ka bani Syam bani tra Jisu. Ulalek bani kendu yu tra Jisu. Kabaar ka basung tenat sepang jung ni kelong. Ula dem kho siu. Ule yu udem kho siu. Kaya gani ke jing dem kho siu. Haka culture jeng ke jiu. Ban dem kho siu hak mat jong no re jong no. Ka peni ia ka jing pendem lut. Ia ka jing IT lut. Bat ka peniru ia ka donut ka jing mane. Ban mane Yau tra Jisu. Ban mani yalau kenrat. Ban telut ya ke donut kamen sim hau. Uni ubri bapang yang toli. Om tang bulet ban ya kendu yu tra Jisu. Hanreru ula dem kho siu. Kapan i ka dak jong ke jing mani. Ka dak jong ke jing ai tilut. Ka dak jong ke jing telut. Yala ke donut yala ke mensim. Ha u Chris. Hau tra Jisu. Pada baula te ela ka donut ka men se mau tra Jisu. Uniu bri bapang yang toli
Kaya ka bau ya keren badu Tuhan Yesus. Dagat donut kamen sim jong ke jingek ka donut ke jing lakloy ya ka ban pediang na Tuhan. Ulong ini ki kintien. Lada memon melaban ben kia. Takan ki kintien ka ba uni bapangyang tholi u keren hau Yesus. Ka Bible ke tu kong habau Yesus le yo sngawi kita ki kintien ke jangu. Barabau Yesus le yo ia ke jingle ke jangu. Boda dem ki khosi ban mani yo Tuhan Yesus. Dem ki khosi ban thedot ia ke donot ke men sim ke jangu hakmat jong Tuhan Yesus. Ka ni kalakta ya Tuhan. Kalakta yo blay unong penem bo unong sespa. Kalakta yo unong penkia. Kalakta yo ne blay jeng ki kamba. Ka Bible ke tu kong agak dekat kababut ula oi ni gintin. Teu Jisu baula yos ula snusne ula kner la kakti baula ktayo. But u ong hau ngamon to men long kuat. U Jisu wong ngamon to men long kuat. Kita ni gintin kabu Jisu Kristus wong ula kner kakti ke jengu. Baula ong ngamon to men long kuat. Kan dia long ke jing pen kan mau ya fi. Ba ka dia mon ke jung blai. Bon pen kia ya fi. Ka dia mon ke jung blai. Bon pen lai lu ya fi. Ka dia mon ke jung blai. Ya ka ban pen mai ya fi. Ka dia mon ke jung blai. Ya ka ba on kar khu ya ke jing ke jung fi. Compare. Haganu ka benta ka jing empidon. Let's say hagani ka klimat ka bang adang keren. Piong ngadon na prengi jing syak tek syakum, ngadon na prengi jing pang ke jing stom, ngadon na prengi jing kit ke baban kia ke jing ke janga. Kai ke bapi dei ban le kum balale uneu breu badan ke jing pang nyang thole. Ka bening kong ulanget ula snus kem ke jinget hau tra Jesu. Pada din bo ulanget ulale ye ke we ke kam. Dah ke bau lalej hakijat jong Tuhan Yesus. Ulalej ban yeshem baru Tuhan Yesus. But anda ulai yeshem baru Tuhan Yesus. Ulad dem ki khot siwa khmat ke jong Tuhan Yesus. Ban maniyu, ban ai ke buram yu, banong Tuhan. Hame ngadon ya ke jingkermen. Hame Tuhan ngabu ya ke jingkermen jonga. Nama tang nami kin Tuhan ngatip pangan yo ke jipen kia. Kajing mane ba kajing ro kalong kabadon kam hatu kata-kata. Dan sibun ki bro ki klet no ya kajing mane. Dan sibun ki bro ki klet no ya kajing ro ya trai. Ngamla ban klet ya kene ko we. Kalaja ha ko we ne ka jinseng ka bangang don apo Manipur. Ha ko we ki jinseng jong kajing pen khia. Ba ha ne ka jinseng utrai le sibun ki kamba. E sibun ba ki bro ki bla yo ya kajing pen khia. Bat kensan kata ke jimpen kia ke jauh turai ke sange. Ada nang ta ngalalengok ke tahu bang ngam sumi isu ke jimpen kia. Musim jom belayang kila sange ban mane yau turai. Bat akum kata kapon ngapai ciki nong ruai nong yalam ke jing ruai jing ro. Pada bang ngapai ciki ngai iba kiru la yalam sakata ke jakaya kaba ki i ke jimpen kia. Kila klet no ya ke jing mane. Kila klet no ke jing ro. Pakum ke tekapor ngaong yuki tungin ngap spor. Patungin sedang ban yerwai ban ro ban mane yo troai. Nyama ladangim mane, ladangim ro. Yo troai ngene mi i ke kamba ke jungu, ngene mi i ke kti ke jungu, ngene mi yo snau ya ke jing keren ke jungu, bat ngene nom yo mat ya ke jipen kia ke jungu. Di nantang gelas tang ban ro yo troai. Gelas tang biang ban mani yo troai. Bat kat bang idang mani yo troai. Kat bang idang ro yo troai. Gelas tang biang ya ke jing duai. Bang ta ke jimpen kia kala toy. Ko ki bro ke jong belai. Dan sibun ki bro ke belai ke jing seng. Ki le ke jing seng banong ngakwa ban sngap ke jing hikai. Koi kalong ke badan kam ban sngap ke jing hikai. Kalong ke badan kam ban sngap ke jing selong. Andre kalong ru ke badan kam na ke badan kam tam. Ban mane yo troai. Ngin lej ya ke bangin mane yo troai. Bada bapi mane yo troai. Kajing mane ke pen pau ba nga ngala ai tilut hame troai. Nga the la ke donot ke men sim. Ba omdan show way pat line na me troai. Jadang ni habau ni ubre bapang yang thole ula mane yo troai Jesu. Ula dem ki khosio.
ula mani utrai ula te ke donut ke mensim ula angkisin tu banang utrai ula dami mon melaban penkia nga Jisu la sang senai angga Bible ula kner ga kti chang agini ka klip mat ka pamenta kanungon na plen jompi pin lej bani kendu badu trai kanungon na plen jompi pin wan bani shem badu trai bat kanungon na plen jompi haba pilai shem yo trai pin dem ki kho siu ge jompi pin hab ki kho siu ge jompi hajan jong trai bano trai namane me trai ngai ro ye me trai om dan su lại na me try me long jing kermen janga try me long jing suk janga try me long ka bon ke jipin khia yanga tang na me try ngan yo ma ya ke jing pelai ba ke jipin khia hang ni la da phi mani yo try phi ro yo try phi the ke donut ke jing phi so try ka donut ke jing try ka long barbor bat ke nong mani ken mau ba ke jing ke jom lai kong u blai wang awat ya ke nong mani kiba mani haga mensim baga jing shisha ngawadi kinong mani ngawadi kinong yero ngawadi kita kiba ong ngakwaban mani metrai hangingi i bau jisu bau le i bau new breu ba pangyang thole ula ai met ba mensim ka donut ka jing im ga jing uban mani utrai ula snow snei yo bat ka bible ke to ko bau trai ula snow snei ula knere ka tingin jango nga sunto na de keniki kintin baong ula snow sene dan shibun kibre ki bas snow sene para breu dan shibun kibre ki bakwa banyarap para breu han rekeling ka tingin jong breu ka lengkot pelat banyarap yan ya ki para breu ke jingla ke jing start ke jong ikim kibreu ka don yu put yau ba ngimla banya selendet jong tau put balabo Andre nga ai ngu yu blay ngi don yu blay ya kaba om don put ya kaban ya kaba u blay unumla ban kner ka ktigin jango om don setia u put ya utrai ya kaba unumla ban pen khia epe bada bo utrai song senai kaba mut utrai wong nga song senai epe nga song senai me nga song senai pa bada kmi ngan wan ya kaban pen khia epa ngan wan ya kaban pelat epa bada bo utrai kren ngin tin om dan mau put om dan jengker om dan kenro ya kaba kala ban khang ya kata ka ktiga jang utrai maka bible ge to kong ba utrai jisu la kner ge ktiga jang usau ne bapang yang thole anga bible bat kay ka balaja abu jisu chris ukner ge ktiga jang usau ne bapang yang thole ka bible ge to kong ba hakum kata ka khlip mat jisu wang ngamon tolong kia bara ba utrai wang ngamon tolong kia agatahi ka khlip mat ne bapang yang thole ulayo kia kakting ke jomblai kong hakadukhat ka basau pu ar kong te unang shula kren utawa ubapang yang thole ula ino yu bat lapen khujo ta ubreba yo ekne ke jingpang yang thole uni uknyang jingpang baba mi ke do baba mi ke sing uba pen jinjar uba pen sasat abo yo sngawi ke kti ya ke ktin ke jong trai bad abo yo iya yang ke kti ke jong blai uni uknyang jingpang ula pet no ula lai no ken mau ka wei pa ka wei ke jingpang kamdai setia tang ke jingpang henre ki de ki mensim jong ke jing pen jinjar ke jing pen kordet yo brio ba ke jingpang cancer kamdai setia tang ke jingpang kan jado henre ke de ke kinjam mensim jong ke jingdum ban pen jinjar yo brio bat onom la setiap ban pen kunria ini mensim maman mensim jingpang mensim jingkro mensim cancer mensim yang thole ka mensim bampong onom la ban pen kunria setia light tang da kaktin ka don ka ban bor ke jong trai aga tin ke jong blai kong habau jisu kristus la kren uta uknyang jingpang ula leno ba new breu la long khoi Ingat je kini kawai dan kabor haga kecing ke jauh terai dan kabor haga keteng ke jauh terai dan kabor habau terai Ukraine ngini i kamba amen haga ni ke klimat ke bamenta dan na pren jopi ke badana pren ke jingpang kaba late la khum yipi sedang man mani yo terai the ke donut ke mensim ke jong pio terai bat ngap ke bau terai nong ya kini ke juk ke kentin ngai utrai nong ngamon tolong kia bang ngit scam ka mensim jong ke jingpang cancer ke nom laban syong aga met jong pi
hadin bakalayo snoy ka ting ka jong trai ka jingpang ka balai pujai ka jingpang long snam ka jingpang khlai ka no ka jingpang ha ka jingim ka jongpi kan long khia mga ngit scam ki break badon ki jingpang ka balai pujai lai purukam an pen khia aga ni ka clip mat ka bamanta bar nga sngo ka donut ka jonga dan pen jopi ki badon ka ni ki jingpang jong thyroid aga ni ka clip mat he ka jingpen khia ka jong blai ka tu ya pe ba ka ting ka jong blai kong aba la pen khia e ne breo ting ka jong trai kong ba la pen dap yu da ka jing ka men aga de khot ka ba sau pu lai ka ong ni ten te ba ula hukum scam yo ula pha no kum ni ru bolo ong hau sumar menometu hano lemne khelet henry khelet no penil de howling do but to ai ngo na ka banda ga jing khu jome ya ki ai ru ki ba mosa su la hukum ya ka ban long ga jing pla yu ki ti jong blai kong khelet ban pen i howling do ka da ban pen i howling do na mara gi tu ki por ga ba man shwa de tanguling do ban ai ka certificate la phela khu chi sha ne no ni jing cha jing pang ubang itip ka jing pang yang leng ko da ni ka jing pang yang tho de te kin mau ka ni ku we don ka bam la ba to try let show try da ka jing ai ya kendo ba to try da ka jing ai but money you try da ka donut ka men sim ka jing pi baro te ka donut ka jing pi te ka jum ju par ka jing pi ba dia thu i ka jing e ka jing pi ka ba pi don ka donut ka men sim jing pi ya thu ba to try aga ni ka clip mat ka ba men ta ka ni ka jing slok ka janga wala ka long ka ba khindiat e andre agno no ke jaga ba pipi dan pila ban ni kendo ba to trai penum la ban ni kendo ban nga penum la ban fu ni nga la ne nganum la ban le ai na ka ban ta jong pi ru andre ke ni ku we ke ba pila ban le let show trai kumba ka bible ko ong wat pi yo trai kat ba pi dang la ban siang tu khot kat pat e ka yo kat ba dang ajan ngait scam utrai dan ajan jong pi ba da ba pi wat ke ni ke men utrai dan hasda jong pi ngait ba ka jing pen khia ka jong le kan tu je pi ha ke ni ka clip mat ka ba man ta but aga ni ka por ka bamanta shwai ka bangan pen kot na kwa ban de lam fi ha ke jing duai pi kwa ban ne kendu ba de trai an de lam fi ni jing duai baling kot han re ha ka kamera ba pi don le se pi ngap e ke ni ke ji kai lengba jong ke mobile le ne lengba ju kunu ki atia pen sawa ha ki tendong score jong pi le se pi laban ngap marwe le ne bat ki parlok ke jong pi kalaban long ha ki nu ki jaka ba pi don aga lenti ya ba pi ya aga kali ba pi shong lene aga jingthia ba pi thia lemne aga jaka tre ba pi tre aga no ga jaka ngai paka kamba ganja kumba kala jayu ne bri ba pang yang thole aga por ke jung jisu ka por ke jung jisu kadang dai mentaro ngai pa ganja aga jing ke chope pat ngai skan shibon ki ba na phi kin yo e ke chepen kya bodi kin ki jing duai na din junga ngan yalam mi pi walai long jing duai baling kot andre ka long pat ke jing duai ring kat ba ka bor ke chom lai pen bodi ke ni ke jing duai ne din chung ada ka bo a dry jisu me long blai jonga ngada ngech skema dry ba mela yap alor ke ding na bat la tap ye me bat mela mi pat na ke jing tap bat mela job persha ke jing pang persha ya ke jing yap bat mela job ke ni baro na ka banda jonga dry jisu ngenge hame ngakwa bangane shamban metrai ngakwa ban mani metrai pataka donot baro ngan mani me ngan yoro metrai try to pen khia ya ngadon kam ya ke pen khia ya jame bangan net scam try kade ka mon ke jome na kabanta jonga bangan yo khia na ptiang ya ke pen khia jame balada don ke no ka pop aka donot ka men sim jonga to site to pen khoi to belong khu janga ta ka sam ka chome tengan long khoi shan sharp ka donut ke janga ka mohor blai chome but ai ba nan em na ka bata chome ai mero trai men ya lam nga do men sim khu chome pat bangan yaj ban sakriya men kan bangadang sa ha ne ka sla kan do ha ka teng ke jong jisu da dwai amen an dwai nam da jong pe ableng adwai ka pang na ka banda jong baro ki basngap ba scoringa hagano no ke jaka baki ki don hagano ka benta baki yeshem le se ka don ke jingpang ke jingstom ne ke jingduk ke jingkerdu la no ke jing yeshem ke jem juki baki ki namla ya ka ban weng ni jing e daladehi try ngat wai
bakalat kan play bakin yakin du ban me hagno no jaga bat bangada dwairo atrai bakin lecture da ka dono jong jing mane ka dono jing IT ka dono jong jing pendam ame Pangangit scam ketika mon ke jome ban pen kia. Ki bapang besitom tolong kia ka keteng ke jong Jisu banana spread. Kitu ki bapang thyroid menta tu pediang ke jong pen kia ke jong tuan Jisu. Uni thyroid ban nong ban high ban low ban nong tikat kum ka bau bleu lopo. Ngau kum ye kenika blood pressure kam ban nong low leni high kan ban nong tikat kum bau bleu lopo. Ke jing pang cancer ke jing pang long snam ke jing pang kelai ba ke jing pang ke balai pujat lai perukam. Ya ka bangam la su banyo. Aga keteng ke jong Jisu banana spread tolong kia. Ba pediang ke jeben kia ke jong tuan menta kum ni haki dukat met ke jong pe. Tolong kia. Haga ke teng ke jong Jisu la pen kia ye pe. Pediang menta ya ke jeben kia ke jong tuan. Haga ke teng ke jong Jisu ngat tuai. Amen. Kile snow ye ke ni ke jing kai. But ye ke jing slok haga ni ke por. Lech ke jing seng. Haga no ke jaka ba pipidon. Chaka no ke jing seng ke ba pismujan. Kinug ni ki pastor ke bala bana ki jins lok pe lech ki bad you can do ye ki bri ke jong blai koi wala da phimla bani can do yengi handai lech bani can do ki wei pat ki bri ke jong blai ki bala bana ki jins lok na ka panta jong pe wanu me no ki jins seng lang chi ke khoi em ke jing bapan su bhai blai la da phila yo ki jing khu phila ya ka ban phai ka khubor ke jong phe lamba ki message ngi ini ki number bala ai hapo Wakum juru ya bentah bat ke ni ke ju ke kubor bat ki perlok ki perjor jong pe ki badon kam ye ke jingker ku ke jing ke jeng subscribe bat ngangit scam bagata ke jingle ke jong pe kan long ban pen sapriang ye ka tin ke jong trai na ke bentah jo ki tu ke badon kam ne ke ni plan kur khu fi ngangit in se kendo tada kam dai hang ne dai ha ke we pat ke por ha ka porom ke jong trai ne sham ha ke teng ke jong Jisu amen.